Peit kane ka jaka. Oi, itynnad bha kane ka jaka. Oi, peit kai shapoh. Hangne poh. Ha? Em, shatu. Hello vlog, welcome to my new vlog. Te mynta ngi dang don ha lynti, ïa ban ïa kai shatei sha Woh Sohra. Nga don bad ine i Meban. Ine i Meban. Ngi dang ïaid kane ka lynti leit sha Sohra. Te dang biang ïa ka por ba ngin poi shatu. Ka suiñbneng ruh ka biang. Ne, ïa kumno Meban? Oh, best suiñbneng. Oh, ka boi ne, ka boi. Shong na kane ka kulai kane, kane ka kulai. Peit ka suiñbneng te. Tip top ha. Oh. Best. La slem ngam ju poi Sohra shuh. Sa mynshuwa put rit. Shuwa tu put rit te la poi ne. Hello paralok, te ngi la poi hangne ha ka shnong Mawsaihew. Ngi ong mut ban ïa leit shatei sha Woh Sohra, tangba ngi poi pynban shane. Peit kane, oh, kane ka ïing ka best bha. Kane ka ïahap bha ban dei to ïing to. Ish, ka ïahap bha. Ai, ka view ruh. To leh biang lang. Ish. Best ha. Best ha ka view shatei. Kane long ki kum tu ki ba shoot film ruh itynnad kane. Best ha shatei shatei. Peit shane. Ai. Peit shane, best ha. Shatei. Tei nang saja nyang tei. Ya, ka boi, kwah ban function dur shano shano. Sa shano, ni? Ni ha? Ai, kwah pose. Tang tu. Ati, kwah pose. Napoh to. Te ngi ong ban ïa mih noh nangne, ngin ïa leit shatei shatei, ngin ïa peit kai shatei. Kumno kata ka? Ka best hi, shane sha ka jaka. Ka long kumno? Ka itynnad. Ka itynnad kane ka ïing kane. Kane, ban ïa. Kane. Shyntur ne, oh, best ha. Ka don sa kata ka masi hangtei. Ne, phi ong kumno Bah Meban? Yes. Yes. Te, ïa noh kein. Shim kata ka jacket jong nga kein hangtei. Ngin ïa leit noh. Ngin ïa leit noh shatei shaneng shaneng. Ngin ïa peit kai noh shatei shaneng. Ka long kumno. Nga ïohi ba ki don ki jaka kiba kham itynnad itynnad. Te ngi la mih nangne na ka shnong Mawsaihew. Ngin ïa leit shatei shaneng shaneng. Kham itynnad shatei shaneng. Nga shu wan ïaid kai shaduh shane sharum. Tangba ngi poi haduh hangto. Te ngin ïa peit shatei. Ba ka mynne ka shai bha lo. Mynta pat de ka la duh lo. Ta ka daw ngi khlem poi shuh shaduh Sohra. Ngi wan rung noh hangne. Peit sha ka dum lo ha shane. Shatei shaneng shaneng te kham shai lo. Te ngin ïa mih shuwa nangne. Ngin ïa peit kai shuwa sa hangne. Oi, itynnad lah kata ka ïing mane ka don. Peit kata ka ïing mane. Adi kwah shen donate ah. Te ngi la ïaid nangne. Oh, best bha kane ka view. Best. Eish, tip top. Tip top kane ka jaka te. Hello paralok, te ngi la poi sa kane kawei ka jaka ba ngin ïa peit kai, tangba ngin ïa rung shapoh, ngin ïa peit kai nangne na surok. Te, te, peit tu ka shai te. Ai, itynnad ha. Kane ba bon ni, ito, ito. Te, te. Oh, ni, ni tu shu ka view. Ai, itynnad ha. Kumno Meban? Tip top. Tip top ma. Ka best spot ni. Ne, ngin ïa rung shapoh na. Sap he. Nga tang ma nga sawthait. Na ban rung shitu. Ba. Ngin sa rung ha kawei ka sngi ma. Ïa hi. Ngin sa rung ha kawei ka sngi. Sa peit kai sa nangne. Ka long kumno. Itynnad shatei shatei ruh peit seh. Shatei shatei. Shane shane. Katei ka surok ban leit shitu. Oh, itynnad bha katei ka sngi hangtei. Te ngi shu kwah ban ïa peit kai tang ïa tu. Sa ïa rung ha kawei ka sngi. Te ngi ïa leit noh. Ngi ïa leit sa shatei shaneng shaneng ka don sa hangtei. Neng. Ka jaka hangtei. La ïa mih nangtu ngin ïa leit sa shatei shaneng. Peit seh ka view nangne, oh, itynnad namar ba shathie sharum duh ka dum bha lyoh. Kane pat mana shaduh shane. Kane ka dei ka Lyngksiar. Oh, Lyngksiar. Peit kane jaka. Oi, itynnad bha kane jaka. Best ha. Ish. Itynnad bha kane jaka. Peit ban. Shendor hangne te tip top. Te ngin ïa poi hangne. Ngi ong ban ïa peit kai shuwa hangne kine ki krem. Ba ïa tih ki briew imat. Ba shu tih ne. Kane. Mo. Hanga. Ong ba shu tih imat kine mo. Hai. Best ha. Ka long krem ha shapoh shapoh. Oh ni, peit. Shitu pat. Ngin ïa peit kai ka view shitu. Ka best ne em. Oh, ka best. Ish, tip top. Tip top. Peit katei ka sngi hangtei. Dei ba ïoh leit hangtei, la best la. Jngai nangne, na peit. Ngi mut ban ïa leit noh, shatei shapoh, ngi ïa peit kai noh sa hangtu hapoh. Katu kawei ka krem. Ngim pat ïa rung shitu. Ngi ïa peit kai sa hangtu, ka long kumno. Ngin hiar sa hangne hapoh. Oi, na jan ur. Ani. Ani, ym lah hiar shuh nangne. Ha? Shu kwah shon beit nangtu. Ym ler hangtu. Briew ba shu kwah ban shon dur beit da hei hei ruh. Ani. Ha? Kano? Hangno? Ani? Oh, kane, kane ka krem balas. Ïa rung shuwa shapoh, peit kai shapoh. Ani poh? Ha? Em, shitu. Shano? Oi, mih nangtu. I mih nai. Mih nangtu shitu. Ani. Ikut tang ni. I mih shatei. Shane? Oh, mynta te issue shane. Oh, best ha. Kane, aish, don ka boi. Ka boi dang mih na krem. Tadan. Ngi ong ban ïa leit noh. Na kane ka krem. Kane ka krem. Shitu shitu, ka don kane kawei shane shapoh. Kane ba kham ibang. Te ngin ïa mih nangtu, ngin ïa leit noh sha ïing, peit seh ka la dum. Ïa, te peit light. Ïa leit noh sa shatei shaneng ne, ïa leit noh direct sha ïing sa peit shibit. Na poi hangtu ha neng biang. Te ngi ong mut ban ïa leit shitu mynne tang ba kam long shuh ka suiñ bneng ruh ka la dum. Sa kawei ruh la oh. Ani peit seh. Ba ym imat shuh. Tang ka lynti ruh ym imat shuh. Ngi hap ïa ban ïa leit noh sha ïing. Ne, kumno me ban? Leit bam shuwa khyndiat. Wah. Nang ban ym thli kpoh leit sha ïing. Hello paralok, te ngi dang poi shane sha Umshyrpi. Te ngi dang ïaid nangne. Ba ka vlog naduh mynne ngi film ïa poi kloi ba mynta la 8 baje ei. Te ngi mut ban ïa leit noh sha ïing. La miet palat. Ngi ïa poi slem shane. Ka la kham kylluid shane mynta. Shatei shaneng shaneng te shapoh 7 mer, 3 mer, ba jingblok ka la palat. Sa kynmaw lem ban ïa like, ïa share, ïa subscribe mo. Bye bye.